jing shai bat ka jing pen em jonga yanu ngan ting utrai ulong ujakari jong ka jing em jonga yanu ngan khau et haba ki riu sniu ki kenrup panyo bamdo yanga dei ki nong shun dei ki dusman jonga ki bejan thut bat kelon la upat ya pom un shong dara persha yanga kado nu jonga kan om ting la ki nong shun ki tur persha yanga la kat taru ngas ngau shngan tang ka we nga pan na utrai tang ka we nga wat mangan yo shong hayeng utrai baro shilenter jing em jonga ban yo mat ye ka jing bha jong utrai ban yo terwa ya ka jing ai ngu step ha temple jong u ha ka jaka shong jong u unri unda yanga ha ka sngi jing janjar ha ka jakari ka yeng utrai ngan ngau scam kum halor umau siam kum tangan penyang yala ka kli halor kinong shun saudong jonga bat ngan terwa da ka jing kemen ya ki jing kenya ha ka temple jong u ngan sarwai bat ken ut jing ya ro ha utrai to snap atrai habanga ka angjam to isin e yanga to jubab yanga to wan shanga mela ong nga ngan sawan shame kutrai wat buri yala de nanga wat kendat bitaria ushakri jong me walong ka jingarap jonga wat berat yanga wat ino yanga ablay nong pen em jonga lau pa bat ka kemi jonga ki ino yanga utrai un second thup yanga to pen I atrai ya ka bangadai banle to butin yanga hakalenti ka baskem namar nga bun kinong shun wat sha ba kinong shun kin le mon yanga kisaki thok kilayang persya yanga ki berten banle dakat ngatip bangan sa imbat yoi ya ka jing bha utrai ya lagi pat to kermen ha utrai to long ubaklan to penyaw ila ka donut da shisha to kermen ha utrai